ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Presiden Barim jangka UDP Youth Wing Ribhoi District uba Sumarlang Swear haka arpu pratrik ubnai rempang arajar arpu ula pensyai pa iba bawat ula eno yakakam kumu Presiden jangka UDP Youth Wing Henry umpat shimla penyasok yala desha kanu kuno kasengsan pertai hadu kani ka klipman kani ka jing pensyai jangka uba Sumarlang Swear kalong hadin babon ki pa iba kila sngothok bakla bat kamru ba ula penyasok no yala desha ka parti NPP hadin ka jing mi no na ka UDP kumban supan ken mau hang ni dangshan ki nongilam ke UDP na Ribhoi District bat kentup ru na nongpo bat na umsning constituency kila mi no na ka parti UDP ban penyaso no sha ka parti NPP ha ka bakila rai ban kershan pura ya ka kong Magdalene Sau kemi maulong ka bala rungkum ka khot jong ka NPP ban ya aireng ha ka election MLA na nongpo constituency ka ban salong haus nam arajar arpulai Kajing khot jonga gani matasi kalong ban pensyai habedi bat ki khubor balami menagani nakalian gi press ba ngala resign na ka parti UDP kum presiden jong ka Youth Wing Ribhoi District Hendrai kami bat khubor banga ngala room sa NPP Hendrai kamdai kumta ngamsim la room sa kanunu ka parti Hendrai ke Shillong bangala resign kum presiden jong ka Youth Wing Ribhoi District te kadaw hi kalong ba dan kijing ibum studiumat hangni hangsai haplen kijing kamma abangi ya kayeng te gidan hi kijing thoi te kata hi kawai ka banga ko aban pensyai si ki parok parjor jonga ki baji trai lang ban nga ka parti UDP banga ngampat joy yang nuno ka parti hoi kadan ka jing ekren habede bat ka umsning constituency people forum andai ka turu kampan yabai nama ngi hab ban screen ya kinong yalam bagi ban trai how to parti kilong kumno nama ka percaya mentahi kalau kaba kejingele hak ni ka kenti ni ka election apulai kalong kaba ngingin hapan perkat kum ki sama kum ki rangba kum ki long keme long pa ni hapan perkat ata gade gawe ka dawe kaba ngang aku aban ong nepi bangam sim padrung sekan nu parti ngarang long neutral mat ni kwa ban kerja ni nunu brio bang idan ke jingkermen ba train nama ta kalawai jong kari lo ka jait ban ri namar ka bakong san kawe ke jingtili ka babu Ahmad janga kalong ba kalawai ka bakum longin ay ki kun ki jumi bat ya ki persa ki jumi ki basyadin namar habani phai sha ki kat tu kat ni ki agenda la ni kata ki jong ki khon samla kari ki bala IT la ka jingem ha ka jingele la ringin phai ki seng balang ni jingele shibun habide ka bani kong ba inner line parliament habide bat kane ka issue jong ka railway bat kiwi ki issue ki bani i babun ki la dep IT la ka jingem bat kumju menta ki bun ki dangele nam ta kini ki issue te haba kini ki khon samla ke le asura manu pat ban kren na banta jongki hapo assembly tingidan kam ya ki khon samla ki batip ya ka jingkya junction jong kajat manriu nang makinla ban wan chakmat ban kren lem ya ka jingile jong kini ki khon samla jingi ki badan hasura bat ka parti mata kumangi yo i kidang sibun ki bami bat ka jing prang jong ka congress kalapun kulmar slim ya ka state borakawai namar kata ngidan kam ya ka wai ka parti ka baklan makanya lam ya ka jait ban riu jingi telarangi phai sikiwi gi parti kidan sibun bat ya kata ngi se kren hakiwi pat kipor ndai ya ka bamentang apa panong nyepi bana kaliang jonga hi ngam paddan chakunu ka parti ndai ngadan hapreng bat ngan pe yanu bangan kersang hakisi ki banwan andang yo ya ubriu ubatikna ubangi kop uban trei namata jungi bat khamtam namata jungi kari bhai